Don kaktin ke basnya utenan bahag pa ongkum ne bahaga jing im jong ikum kibriu hashwa bangin pisyari kuwe. Kimi ishwa iala de kumno ngilong. Namar hateng-hateng ke jembak lakam de nakaliang jong kuwe Henry ka la banderu nakaliang jongi. Kuble yapi ki perlapi jengah manga ngadai remeng son bamon. Bat mentagasngi ka jing itu kana kabalengkot nak menta jongpi. Loong bahaga pikis ngi don uwe utemen kat ba udang tias ngi hayeng jongu. Bat uta utemen udon armu giksiu. Bat kita kiksiu jongu kilong peda kai ba man ki por jule kaya uta upai jengki. Bat hakata kasngi rukum johi kat ba uta upai jengki udang tias ngi kunta. Kishim ya kawe ka kleng ke bas mawa. Bat kita ya kata ka kleng hakat teman jong uta upai jengki. Bat hakata ka jing bang tia jong hakata kasngi umyo sngo ba kita kiksiu jongu kita ya kata ka kleng hapo jong kata ka teman jongu. Bat enda ula kendit na kata ka jingyo tia jongu. Uyo sngo ba kata ka kamra jongki katap da ka jing sma yutung. Upar siyang manwat na kata ka jing sma gawan. Upar siyang manpej siya krum jing tia upar siyang manpej hapo almari bat kumta terter. Bar umtip na kata ka jing sma gawan. Bat usyuong ba kata ka kamra kalong ka kamra ka basma. Bar kumta umi na kata ka kamra ka bau tia. Bat urung siya kawe pat ka kamra. Bar haba urung hapo jong kata kawe ka kamra. Uyo sngo bakata gawe ke kamera ro kalong ke kamera ke basma. Persyang manwat na kata ka jing sma gawan. Henry umlap. Bat haga bakhado ulamut bakata ka yeng jongki barok kana dap ka jing sma yutung. Ulakan head ya kita ki khon jungu bana kata ka jing sma gawan. Bat ulo ong ki banamar bapim jusai ya ka yeng. Na kata ka daw ka yeng ka dap ka jing sma yutung. Bat kumta umi no syabar jong kata ka yeng jongki ban light na kata ka jing sma yutung. Namar ka jing sma yutung jong kata ka yeng kalong kabasya bapalat. Henry endaw lami siya baro uyo sngaw baka pertay baro kawe kadap da ka jing sma yutung. Bakat siya ba ulay kat siya ba uphay uyo sngaw tang ka jing sma yutung. Bat haka bakhado kiwan kita ki khon ksiu jongu. Bat kilayat ho yaw to pa ijong ki ka yeng jongi kabangi sa kamlong ka basma. Kapertay kamlong ka basma. Henry ka jing sma yutung kadina utu teman jong pi. Hakabangi lata daga nega klen ka basma yutung. Bat haba utau teman upung ko ya kata ka teman jongu. Uliyo sngaw biang bakata ka yeng ka sem jongu bat ta kapertay kalong ka basma ibi. Kani ka jo ka jia haka jingim jongi. Bonusin ngi bisyari kwe ngi benya kwe ngi keno kwe bakilong kumta bakilong kumne. Bat hateng-hateng kata ka jing bisyar jongi ya kwe ngi sngaw bangilong ki badai. Bat maki kilong ki babakla. Ngi sngaw gila de bangilong ki bakhoy. Bar kita ki bayi nga sabjungi bar kata ka perthai baro kawe kalong ka basma yutung. Bar hateng-hateng kami kata ka jingya khaja shipara chiyeng chisem bat ki kimi ki kapa bat kalok bat ulok namar ka ne kadaw. Ni chubishar de kiwe idang mut ba kata ka jing sma yutung kami na kiwe. Namar bangi klem kami ba kata ka jing sma yutung kami na po jongi. Nakata kadaw haswa bangin bishar de kiwe. Nang shwa ban kami shwa ilade. Nang shwa ban pengkho ilaga khamut lajong. Namar ka jing sma yutung kamde naga perthe ngala ro bande naga khamut jongi. Bade naga kataw man lagi por ngajuong yakin kintin habang pengkut ya ka video jonga. Im ya kata ka jing im le ya kata ka kamba phinlong ka nuksa ka baba naga benta jong kiwe. Ngin second do ipi ha ka par ki video. Tad hadu kata ka por bye bye. Stay safe.